Haganege Yugrish Bakuit, Tongin Duai, Nagabinda, Tripriti, Rongarin, Barn Haplenging Chitam, Duaru Nagabinda, Jobha, Balastang Yagajimbulet Mai, Jungi, Bautrai, in Gorko Kardoi. Lai spat sabuat. Jisu Nagabinda Kajingai Kajingorku Baro Kabaudang Teze Halo Jungi Ukro Yangi Shaka Jingir Jungu Haganega Step Tongini Amadi Kajingir Jungu Jisu Lembakanegi Ukrish Bakui Minang Duairu Nagabindaka Inner Healing Retreat But Kajingi Kai Kerpang Kabangi Stang Nadula Shai Gasni But Baro Kiba Ai Kerteng But Kiban Sanang Ai Kerteng Kiban Savan Shiminda Baban Samit ngin sa duway na kabinda jongki baharo baka bor jisu nang kiar halo jongki kadba kitrang na kabinda kanega retreat ha kerteng upa barukon barumen sim bakuit Amen. Kajinga jongo try jongi Jesu Christ but kajingi jongo play lem but kajinga selak jongo men sim bakuit kindon rengkat but pi baro Rengkat but hero. Himen ko para tongin tuwai halaga donur kamen siem baka bor jisuan pau hapo jongi pangindup iyo yaga jing shai jongu pangin iyo bor halor ki pop jongi halor ki jing talor jongi halor ki jing duna jongi pau jisu ni rap yang iban rat tingkong yagi dautin rai jongi pop baro kabangi leman ka kelit ma jonga jingim jongi karpa drit yaw jisu pen kuid yang ina kini ki pop baro ngi isi ya ka pop ni eat yaga jinkoi Jisube eat map yangi side kuit yangi na kinigi pop baro bangi kwa ban im kuit nga pla Au blay bor baro badaka pi ko himen ko para bangalele pop shibun daki jim parkat daki tin daki kam daki jinglay lalet daki jinglay pala chunga daki jinglay pala chunga daki jinglay pala pakrao chunga namar kata nakarpa di kamaya bakui kabaya isa kati soti yaki angel bakiri kui badia pi ko himen ko para Banduwai na kabinda junga, how try ublay jungi. Ublay badon bor baro ni sene yangi. Barandala map iki pop jungi. Unyalam yangi shaka jingi mbam jikut. Amen. Try can rat go play say yangi. Try can rat go play say yangi. Go
Duai Nagabinda Kijing the Mushimet Duai Ru Nagabinda Kijing Jatai Bam Jukul Min Siem Jung Ibaka Junga Bala Klad Minin Batkum Juru Nagabinda I Kun Barsa Junga Barake Singi Kajinesh But Baharo Kijing the Mujung Shimet Kamdam Nagabinda Kijing the Mujunga Inner Healing Retreat Kaban Stang Nadula Shai Kasngi Babaro ki bawan shimenda kinyo jingae ke jingkorku don bon ki bai kerteng pakinang iyo ya ke jingae halo jengki kabba ki wan bat ki rai ban shimenda ke negar retreat tuari nagabinda baro ki bawan nagabinda ka jingduai pin koid ha ke negar sngi koble me uba pen pau ya ke jing shai jang ke jing shisha jame hakitu ki bayad wir kanang Bakin shem biang yakalindi to ai ba baro yaki balanyu kum gi krostan na marke jingate kaba ki pla kinla ban kintai yakat kaba parsha yakata ka kerteng bad bakin board yakat kaba yade badka dautrai jangyu jesu krisukun jame uba im bad sensha renka badme haka jingelong kawe jangmen sim bakoi uble junom la junom Amen. Kajing pele na kitab Isaya na thulupa. Kalinti jung bahok kalong kabamadan. Mila penjili ya kalinti ya jung bahok. Ha kalinti ya jung kaan jung mi. Kotrai kermen hami kakerteng sa nam jung mi. Kalong kajing kwa kamesim jungi. Kamesim junga katrang yam me min mit. Kamesim hapo junga kawatir hir yami. Namar habaki an jung mi kisin syar hakakendel. Kibasyang haka pertay, kinang ya kahok, kotray men ay ka jing suk yangi, milale baro kikam jungi, nakabanta jungi, kotray haka jing shipa, kilawat yami, kiladuay katla katyay, haba ki jing sempat jungmi, kahap halor jungki, kum ka kentay kabapun kun, kabak kertat badlen nyar haka jing sukha jungka. Haba kalajan syakapor banka kumtaru nilong mangi namar jong me kutrai milapun kun nilap kertat henrei nilaka tang dakaleer ngim syam wanra jingpen em hakapertei bat om syam laka yakibasyang hakapertei kibayap jong me kinsaim kimer jong ki kinsamipat pi kibatia ha upumpum ki jot baturwai kemen Naba ka umjer jung me kadai ka umjer jung ka jing shai bat hakari ka bahapo ka serniu men ai kan hap jaktin jung try So ya ulay. Samchis baar nomor news pa kendai puah. News pa kendai puah. Ngin roi antifon baar kidikot kadlai terter aduk ar kuwe ngin roi berkat kidikot sawan pai biang saka antifon. Jing dua
Ngashania hautrai kamesim jonga kashania haktien jongu. Haleluya. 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 Utrai undon rengkad bat pim. Rengkat bat piru. Kajing puli na ka gospel bakuit kat kum Matthews. Kaburam hame utrai. Ujisu la ong to wan shanga pi baro kiba shitom bat kiba kia jinkit. Bat nga ngan pinja thai tiepi. To ba ya ka juar jonga bat to ki kai na nga. Na ba ngalong ubajem nod bat ba bas ngeverit ka do nod. Te pin shem ka jingja thai naga binda ki men siem jambi. Na ba ka juar jonga kalong kabasuk, but ke jinkit jonga kalong kabasting. Ka gospel jong utrai Zero amigo Chris. ko hemen ko pera be id how try Jesus Christ. Ka gospel minta kasngi kawanra hangi ya ka tin kaba ngimlin banduai bon sin ta wan shanga pi baro ki ba shitam ki ba kia jinkit ngangan pinja tai ti pi ujisu wan shaka ne ka prate ban pinsting ya ka jingim jungi ujisu wan ban kit ya ki jinkit ki ba kia jungi ki jinkit ba kia kaba manla ki briyu ki kit lada ki tipne lada kim tipru kalong ka pop jungi lada ki ngetru manla ki briyu ki don ki pop omdon iwe na padeng jungiru bala ban yarap ikiwe ban kit ya ki pop jungi light na ujisu lada rispa ne baduk ki don kam kane ka binda junga jingyara na uble na ujisu ngila ban yo jingyara na kiwe pat ki binda junga jingim jungi lese habangi pangi shitam lese ngilesha ki doctor kin yarap yangi ban vengno yagi jimpang jungi da ka dawai ka shin ladangi don kano ka jinko slai lese ngi leit etu kana bat ki briu but lese kila ban pinsting kindiat yagi jing sausi jungi henry kimla ban pinsting pura yagi jing sausi jungi henry haba ngidon ka pop hapo jungi omdon iveru balaban yarap yangi na ka ban pinsting na ka pop jungi ne ban kit yaki pop jungi ban pinsuk yaka jingim jungi halor ka pop lese ngidon ki bayid ba toin jungi lese ngidon ki paralo ki ba jan jungi henry habayade bat ka pop omdon kino ki paralo kilaban yarap yangi omdon kino ki bayid ba toin jungi kilaban yarap yangi lese kilaban karan yake kendin ba pendengen yangi henry kimla ban nong to ngan kit no ka pop jumpi tangan map no ki pop jumpi tang ujisu ula ban map ki pop tenaga daga daw ko himmen ko para ngi ha ban pindam yalade shakane ke jinkot ko jongu jisu balengi don kam ban pindam ha kama tu jisu namar tang ujisu ula ban penkuit yangi na ka pop nama romdon ki ve pat ki bale hakane ka parte bala ban pen kuid yangi na ka pop omdon ki no ki wa omdon ki no ki lum badon ka bor ban pen kuid yangi na ki pop omdon ki no ki mrat omdon ki no ki ding omdon ki no ki bor jangane ka mariam kabala ban pen kuid yangi na ka pop light no ujisu ukono bale ubala khloi ubala le ya ka mon ubale ban pinkit ya ki pop jangi ban pinsting ya ki pop jangi ban pinsuk ya ka jingem jangi da ka ba pin koid yangi naga daga daw ujisu kot uver ya baru ki brio ban manshawu kane kalonga jingkot jangu jisu
ban idiawu ban sautu ya ka borjong nius ngo na ka kitab Isaya nungya tolepa kibriyu ki don bun jait ki jinge don bun kibriyu kila im hapadeng ba bun jait ki jingjinjar bad kila stang ban kinmau tang ha uble kila ban yomad ya ka jinglait loid bad permit kila sanam kila kinmau ya uble kila trang ya uble ha ka men siam chongi man ka kelip mat kibriyu kila lap ya ka ne ka jingshisha permit porsni kin mau ya uble kitrang ya uble ha ka donut ha ka men siam jongki namar tang ha ujisu kin shem jing jatai tang ha ka boru uble tang ha ka bor jongka beneng kila ban sheng shem ya ka jing start kane kalongro ka jing start ujisuang hikai nanga kane kalong ka jing start kaba ka perte kamla ban hikai yang ka perte kan hikai buon ke baro shapang ka kinja perte henre ka jingi kai ka ba wanau jisu kalong ka jing savutu kumno ngila ban yomar jing sting bar jing su ha ka jingem jongi kane kalong ka jing start kaba buon ke bri ke dona ha ka jingem jongi haba ka dona kane ka jing start jonga baneng kabab ke kayangi tang hau jisu nginyo jinglai lord tang hau jisu nginyo jingmap ikipop tang hau jisu ngin shem jing dengan ngis tang banong iau jisu marwe ngila biang ha ka jingem jongi bad kalem mau ngimlaban im satya naga daga dau jisu ong kalingkor jonga kalong kabasuk bad ke jingkit jonga kalong kabasti mentau jisu kon u wearing i way pay way banya delang bad kane ke lingkor kabamut kane kalong ke jingkot kumbangi kot ya u Thomas Didymus habau jisu ong wanshanga pi baro ki bashitom ki bakia jingkit u jisu ong yangi wanshanga balong Didymus kabamut ngin yesrim badu jisu ban kit ya ka lingkor kabamut tolong Didymus Didymus kabamut kunshinra Didymus kabamut ni yade kam yade bor yade kardan but yasrim badu Chris kino ki briyu ki yasrim badu Chris kilong Didymus kilong kunshinra bangi yasrim badu Jisu habau Jisu ang wansha ngapi baro ki bashitam ki bakia jingkit Jisu ang wan banlong kum badnga but one kum manga one long ban pidiang ya ka dur ka dar jonga ka jinglong jonga ka jingir jonga ka jingisne jonga jingmap jonga but ya ringkat badnga klam don jingya per kerdan shisin bangi kalong Didymus badu Chris kane ka de ka jingkon uji so terwahangi da ka ba on wan ben pediang ya ke lingkor jonga namar bale ki briyu shwa ujisu shwa ka jingwan jisu ki don ge lingkor henre ki long ge lingkor ki bakia lingkor jonga ain lingkor jonga rtiniam lingkor jonga imlang salang lingkor na ki ingasem lingkor na ki paralog lingkor na ki bor penyal jonga niamju ki don ge lingkor ke juar ka bakia palat bad kisno vit kisno jinjar katasin ki kenmau ya ka jingim jonghi bad ki parabriyo ha ka imlang salang ka niam ka rukam kisno wit haba ki kin katasin ki kenmau ba ki de ben late mane ya uble ki kenmau ya ki lingkor ki bakia bad ki haben kit ya ki jingkit ki bakia nalor ka jingkit lajong don ki ba pinkitru ya ki jingkit mentau jis uang enai ko slai shusha panga jingkit pi wan shanga ngan kit manga pi wan shanga ngan penyalong kawe ia pi badnga kenamba ka jingim jompi kanang sting shushu ko himmen ko para uji sula kwa ban share badni ban yalong kawe badni
da ka ba pelong yang iki kun baken sai jo badu Jesu pen pau ya kane ke jimmaya hangi om desha ki bruyu we ki bastat kumbangi la puzon minin ka gospel henresha ki barit baria ki ba pendrit ya late ki ba jemnod ka donod ki ba start ban sauto ya kane ki long shisha ki kun baken sai jo tongiru ngin kalalong ki kun sinrap jo tongin long ki didimus hakamatu Jesu ba ngin yalang kawai ha ka ba pidiang ya ka jingit ya ka jingisne ba ka jimmap ba ka jingit ka ba barot jait ha ka jingim jongi balongi kon jong Jesu ba it karko kardo yangi pensla yangi prolong yangi ru kawai bat me kanamba ngin snowsting ba ngin sausuk mensiam ha ka jingim jongi balong pura jome Enyaro ya utrai Jesus Christ. Nom la sinom. Amen. Tangin plai ke jinget ke jangi nganget ha ublay upa badan bor baro unang tao ka bening bat ka kendo bat ha Jesus Christ ukun ba marway jungu utrai jungi yao bala puna mensiem bakui yao bala kana ka Maria teisoti Bala Shalabin, Pogo Pontius Pilatus, La Sanar Panayo, Ulaya, Ula Tepiyo, Ula Hiasha Kibaya, Hagas Niga Balai, Lami Partner Kibaya, Ula Kio Shabani, Ushang Shakamon, Blay Papadon Borbaro, Nanda Unwan Pat Ben Bishari Kibayim Bakibaya, Nangate Homen Sim Bakui, Hakabalang Catholic Bakui, Hakajingasilo Kirikui, Hakajimap Yakipo, Hakajimi Patkado, Daga jingim bam jekut. Amen. Lai spa prapusan. Himen ko para baga jinkinia janga berjempi kallang ka bapriang hun ha ublay upa badan bor barro To try jeng jikinyane kiti jongpi nagunta siro pura makrsteng jungu jimantoy ngi belaga balang pukui jungu baro kawai Tapet yegi jing tarwa janga balang ka baduai ko trai bata ai ba en pidiang yaki nagabenda ka jingpen roy yaga jingpen kuit jangi bangai Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Rengkat bat piru. Token tiu yala ki donut. Tiu kisah utrai. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Kasong hak bat kadai. Dashisha kalang ka ba shong hok bat ka badai. Kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakoi ko blay badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit melatau yaw bendriu bat habala pindram yaw katkum ka hok melasispa yaw da ka jingisne lemba utrai jangiu Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame Kabaning bat ki bor kabaning bat ki sarapim bala karku ki amane ringkan
daga jingkamen ngi karpadiame to ai bagi sur jangi kinya so bat ka jangki khadbangi penbana daga jingero bas ngeure bagabor jisu naman hiar halo jangi vei pai vei lembau men siam bakuin ngin kalalang shisha kikun ke baya sirim bar jisu hakie ke baro daga bai tilut yala ka jingim jangi hau jisu bawin peniat mabu bangin roy ha ka jing start bar ka jing sovrit bar ka jing jam nur ka men siam bar long ko mabu da shisha melongo bakoi katrai katamay jang kajing koi barom. Namar katangi karpadia me topen koi pen kantang ya kini kijing tarwa jangi da kaba pa ya umen siyam jame kum ka umje halo janki bakin kalalang yangi kamet barkasnam jangotrai jangi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala kamons ngabha ula pediang ya ke jing shashitam ula shim ya upu bada kabaingu yame ula kedia yavu badula ai halage sanran u om to shim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya kabainaiti na ka benda jumpim haka ju keru kamendala le bam ula shim ya ka kuri ba da ka baingo biang yame ula ayaka halagi senran u om to shim bat dina kane pi barro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben penmi naga binda jambi ba naga binda ki babun naga binda ka jimmap yekipop to le ya kane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jangu Chris to pen koit yagi men siam hadim pen koit pen kia yagi bapangi bashitam barra yada yangi nau bamen ka jing maya jong ka jinge Tasin bangi bam yu ne upu bangi ni nagane kaguri ni pen braga siap jong me kutrai tata do men wan namarkata ngi ke ba pen menda ya ke jingia bar ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem na mar melanyu yangi ki babit ben ya hakama jamme bar ben shakri yame da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ke ba yo binda hakamet bar ka snam ukris ngin lo ke bala penyata le khawai
da umen siem bakoi. Token mau ko traya kabalang jame, kabala priang hasatala kaparte, patapen janaya kaha ka jingit, ringkat badu Francis upa bakoi jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but baru kiling do but kiriniam. Token mau lemro yaki himmen kipara, shinrang but kinde, kibela yutia daka bakermen yaga jimmy path, but ya baru kibela kalat no haga jingisune jamme, top diang yaki, shaka jing shai kakama jamme. To isane yangi baro ngi karpadia me, barengkad bat kamaria teiso di bakui kakami jango bele, u jaso bakudo kurim janga, ki apostol bakui, u Francis disease bakui, but baro ki rikui, ki bela penskabaya me pateng la pateng, ngilong ki babit benyo bin dalem haga jingi mbam jikut, but bangini ra, but pendon burami me, da u kun jamme, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu, kallo hameyu blayu pa badan bar, haga jingelong kawe jungamin seyem bakui, baro kaburam bat ka jingero, junom la junom. Amen. Thangin duwai, nagabinta, ka jingay ka jungutray halo jangi, tangin kin mau yaw tray uble, ka jingir jangu, parmit bat porsengi, pangit trang iabu, bangin yo kata ka jinga e barabor kumba waizaya ula batai hangi idwai ru naga binda baro ki bawan shimenda ha ke retreat nadum la shai kasngi babaro kin yo ma chisha ya jisu bakin lang shisha ki bri ki batimai pat ki inga senjonki kinang yo jinga e ka jingarku lemba ka borba jungu jisu ka jinga e jungu kopa jungim ba bening kalong ka bakui ka teng jumi Kanwan ki imaj me kalong kamon jame akindaw kuma bening to ay ang iminda ka jimbam jangi kabahala kasni watama ingi krangkhang jangi kumbangi ru imap ki kabres niryangi padwa dialam yangi shaka jimpen shoy and re tapalait yangi nakapasiniyo tapalait yangi ngi karphat kotrai naki jing siniyo barra haga jing spoon jamme tai jing sub jing sign hagis ngi jangi Kanamba da ka jingarap ka jingis ne jamme ngilait bara bona ka pop pangin yo jingeda na ka jing jinjar barra kadbang idang ap kemelen dia ka jingkarmen bakoi wat ka jingwan pa junganong penim jangi u Jesu Christ Namar ka jume kalong kaima, ka jume kabor kabrom, junom la junom. Kotrai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janganga ai happy Wat pe de ki pop jangi, Hendra yaka jingai janga balang jamme, Badha ka jing spoon jamme, Toai haka yaka jingsuk, Bad ka jingetali kawai katkum kamon jamme, Mame uba im badabasensha, Junom la junom, Amen. Ka jingsuk utrai, Kandon, Barabor, Renkad, Bat pim, Rengka bat piro. Dap la ka jingi do Christ, Tongin yaingu market. Hakumi ukun lambro jango bale. Hakumi bakit naga pop janga parte. Sukito ke bala kocha ke jingkawai jango ukun lambro. Ukanda ngam masyong pamanrung ko kayi junga, Nde syang tanah ketiin kam sim junga sakyahi.
pindap yangi daga bor jangene communion daga bor janga met batas nam jame bangin dia away bad me ko Jesu bangin dia serin bad me ko Jesu kumpa mera god na weringi ban wansha me ko Jesu di wansha me nama mera god bagi daga chine mera kwa bangin long away bad me ko Jesu kar ko yangi ben sting ya ka don ori ka ben siam jangi ben sut hani yangi bangin dok lam sisha ki ko di bayamat ya ka jingsu ka jinggamen ame ko Jesu kar ko kar do ya ki bappa ki bashitam baro kar ko kar do ya ki kon di badan hamle ki jing jang kar ko kar do ya ki nam pa ki kala ka bapon kar ko kar do ya ki pri bamnge adu menta ya me ki ba kan dai lendan dai ya me aba mera tarwa magi ya ka jinga ya ka jingor kar ko ya ka parthe baro kar ko ya ka jila jagi kar ko ya ka ri india kar ko ya baro ki priyo ki bamnge hauji hame ko Jesu kar ko Jesu ya baro ki program ka bangin perlam kam dami kene ke inner healing retreat ka balai ai ba ta bor jame na manya halo jani bai benda hallelujah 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 Jesus ai bori ko Jesus ken lord ye ki jingken ki bakia jangi vai ko Jesus vai ni ko ye na ke pop jangi na ke kinyang jaga jimpa ha ka kat me jangi nginang yo bo ben senya tele telani me hallelujah hallelujah to ngin ya duwai habang ilayabam yasip nagi jingai jamengi karpad kotrai badaka jingpen mendaya ka jimaya uso janga jimpenim unang roy hangi da ukris utrai jangim utrai undon rengka batpim play badon bor badon karkuyapi uppa badukon badomen sim bakoit yalesup ban penbana yakakubar babha jangotrai daga jingim ka jampi Sanspa arpo Come join me, give a couple try, but mental, but you know. Come join me, give a couple try, but mental, but you know. Kemarian kapin benar, gambar join me, badai baklur bat kasih yang telah join me. Come join me, give a couple try, but mental, but you know. Come join me, give a couple try, but mental, but you know. Kaburam hakpa bakurum sim bukut, kumbang long ba menengkok, jumta barabor nama Jinam, amen. Enyero yuk tra Jesus Christ, nama Jinam, amen.